India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka jingjah jong ki arngut ki samla ka la dap mynta ar taïew thik jong ka jingïawad jong ki bahaïing hasem jong kitei ki samla, ha kaba ki la jah naduh ka 20 tarik Nailur 2023 haduh mynta ym shym la lap ksai shaei ba ki don. Ka jingleit wad jong ki bahaïing hasem bad ruh ha ryngkat ki para marjan ki shnong ki la wad kylleng ki jaka ïa kine ki samla, bad hynnin ka sngi ruh ki la leit ban wad biang ïa kine ki samla, hynrei kim shym la lap satia haei ba ki don. Ka jingleit wad ïa kine ki khynnah samla ka dei ha ki thaiñ Mawmih, Mawlaingud bad Mawpun bad sha kiwei kiwei de ki jaka. Kum ban shu pynkynmaw ba ka samla Phibankyntiew Sun, kaba namar Bisu, bad u samla Wanboklang Kurbah, uba dei na Kyntoit Traw, Saitkhlieh, ha kaba ki la jah na la ïing ha ka janmiet jong ka 20 tarik Nailur 2023, hadien ba ki la wan na skul. Naduh katei hi ka sngi ba ki la jah na ïing, na ka liang ki bahaïing hasem ryngkat ki paralok marjan marpa ki la leit wad, hynrei kam long kaba seisoh bad kaba la pynsah umdum ïa ki kmie ki kpa. Katkum ka jingïathuh ki paidbah, dang ha kine ki khyndiat sngi ba ki la ïohi ïa kitei ki arngut ba ki don sha khlaw, hynrei haba ka shnong ka thaw ka la leit ban wad ha kitei ki jaka ba ïohi, hynrei ym shym la lap. Bad mynta ka sngi ruh na ka liang ki nongshong shnong ki dang ïa wad.